Workers' Power of Meghalaya, a federation of independent trade unions, Northeast Domestic Workers Movement, Thma Urangli Juki, expressed their solidarity with the working people of Meghalaya on International Workers' Day. These are difficult days for the working people in India amidst the second wave of the raging pandemic brought upon this country by a government which ignores science, works at further privatizing public health system, decimating the legal protection for the working classes and creating divisions amongst the people based on religious identities. But it is only through a strong working class movement and solidarities this crisis can be transcended. This May Day, toiling citizens of Meghalaya demand that this crisis of pandemic is not used to further exploit the working people. We demand that the state provide income support, free rations, free vaccines and free health care for us. If the state ignores the workers, the pandemic is going to destroy the social fabric of a society. Parlok kanika sngi kerpang mentaga sngi ngashim kanika kabu ban ai kublai ya barok kinong tray nong bela nong rap kiba tray man kasngi kiba benmi ko seep hakanika sngi kerpang kiba rektin pareng ki ong kamedi ne kataka International Workers Day ni ben kan mau ba ya kanika sngi ni risa namar ba de kinong tray nong bela Bahaka jingya kun kiba la ban wan lamingi kita ki an ki kendon kiba pet ya ka bahaka miat juki nong tray nong bela knang ba kim num day tang kita ki marau kiba hap tray man kasni klem ka kendon kat no pokenta haka shita yo haka shisngi kat no bade ban yo bai nong tingi de pen kan mau bade na kan ki jing persang ka jing sedang ban ya dai ki hok juki nong tray nong bela kat tu kat ni snam menshwa ba la plilat pat yang ni menta ban beteng ni kani kam ban ya risa kani ka sngi kerpang ya kani ka sngi rungi bo kerpang namar ba hakapor baki ya kun ban yo kani ki hok don ka to ka ne ki ba du no wat ya ka jing im jong ki tang ban ya dai kita ki hok tika de ka kamram jongi shisha ban beteng ni kini ki jing bersang bat ni de ban long ki kloi ban ya kun ban ya dai ki hok ki bangi don Bat ru ban pet baki bor halor kim de ban pentron ya pentrot ki an ki badon ki bade ban yada ya ka bha ka miat jonga jong phi ki nong trai nong bala te ni de ban kan maru bah ki ni kisna man shwa de na ka jing ya trai lang ka jing ya wan lang ki nong belas ngi ki nong trai yeng briu bangila ban pen kala ya ka minimum wage ha ka ni ka jila jongi de post nam kim ju pet ban pen kiu wat la ke ka bai ki mar ki mata hayo ko kiu hendre kim ju revise ki ka minimum wage hendre na do bang ya khun lang smutan nat ban ong ba ka minimum wage menta ha Meghalaya kala janya ringkot dor bat ka to ka wage ka babu habrok we ka rien dia hendre ni di ban kan mau ba om dei manu ba su ia ya kan ni dei bang ya wan lang ba dia khun te kumta kum ju ru ki paralok menta nyabun ki bahai jakatrai la jong ki akun na benta ka EPF na benta ka leave na benta kham tam ki kin thai ban yo ban song thai ha por ba pun bakha te ni de ban yai beteng bat kham tam menta ba don gan ka khlam ni de ban kan mau ba de tang na ka jing don lang ni la ban job ikani ka khlam hoi ni nyam put ti ik ta ki kan don khnam khanum sapriang hendreng ni de ban kan mau ru ba ngi de ban ya wat ki lat ki lenti kumno ba ngi kum ki nong train nong bala kham tam ki tu ki pam de ki nong train nong bala ha ki office sarkar ki ba tre ki kam na jong kumno bangi la bandang tre dang kata wat akan ka khlam ru bat lada ka sarkar ru ka wan lam ka ta ka lockdown bat penjari shu eka ngi de ban kloi ban dawa ba ka de ban don ka jing kersan na ka sarkar kum ka long menshim snem ru ki aya ka tu de namar ba nge dawa te kum ju mentaru ni de banya pet ngor bat banya don lang bat bam no mi du jingkermen kani ka khlam ho menta kala leng shop shisha hendrei ninget ba ka tu ka ni benai snem ban wan kan long ka ka ba let's say kin play ki lat ki lenti yang ni baro bat bangin yo ru banya kendu yang mat banya risai kani ka sneaker pang kamedi
But bangin ya ruai, kijing ruai kemen ru, mendai tang bangin cuya, semua diau, haba perkat kijing syayu roj, mendai bangin ya risa, haba ngiyok kijing job ru, di baper. Kublai Pibaro, Nakaliang Jangka All Meghalaya Domestic Workers Union, Mga Ikong Bajoblin Kamudai, Working President Jangka All Meghalaya Domestic Workers Union, Badru Working President Jangka National Domestic Workers Federation, Hakanika Sni, Wan Banyai Kublai, Happy International Workers Day, Danika Labor Day, Kabani Tim, Daka Mensim Kabasno Kiang Iklam Yala, Banginya. Shimbenta banyara ke kanika sni henry daka jingi shibraham pan lengba jong kanika video wadla hapdeng jong wadla hapdeng jong ka jing pendik une COVID-19 mo ngilaya yo ban le kanika video ka ba thendet henry daka mensim jong ka jing shibraham mangi tiba dan hangni hapo state ka jongi kumki union ki bapher hakane sni ka bamantangi mi sakman ban dawana ka sarkar ya ka taka hok ka jing ithu yangi kinong tray nong belang daka jingya tray lang daka jingi tray shit hemlang bat kini ki union ki bapher badan hangni hapos Meghalaya state ka jongi kumka hospital workers union ka MECL workers union yang taka master role workers union but ki hawkers and street vendors association da kabangi long kum kita ki ngidai kita ki tong belas ni mo ki ba bela mensni bam damit te da ka wai ka jing thmu ba da ka wai ka jing da ka wai ka sur hiru ni wan sakhamat mo ban bo kata ka madawa na ka sarkar ba la da ka sarkar hi ka hapan manra kita ki an ba pen thamai kita ki an ba thamai henrengi idawa ba kata ka an ke ba thamai kan long ru ka an ke ba la ban yo kata ka jing ithu pat ka jing yada na benta ka jongi ki nong bela nong tre bela